Gear up for the ultimate biking experience on the 1st of Feb as JN Suzuki presents the Riding Fest. Come be a part of the sporty rideverse. Hakajing thap kerteng ki kertong nak seng san perthai bani airang hak election MDC ka Khas Hills Autonomous District Council KHADC ka ban long hak arpoi trek rumpang arja option arngut ki kertong ki bani khun na Mountain Road MDC constituency hak arpnai trek klalungkot lalaj ban thap kerteng ladi how returning officer ka constituency uba CP Mokon ha office deputy commissioner ka West Khas Hills district kini kertong kentup yo ba Kodang Rashir kertong ka Indian National Congress bat uba Sranli Rongrin kertong ka United Democratic Party. Hapakan sikilat pathai kubor uba Kodang Laong bau dani kecing temu banwan ra kecing lai luat kecing syakri blai namar ha kecing sensyar ka Bharatiya Janata Party BJP kam dadan than ka kecing syakri blai ka balai luat. Ngamut ban ong ba dai kane ka Party Congress ka balak ban yada ka hok jong ki ba khamtam ha ka syakri ya ka kamblai ya kinem yo I ba ki kiwai ka ki Party khamtam ki BJP ki lebing ya kinem kamtam ke jing syakri blai haka district council ka long ban penskam ya kariti ke dustur kamtam haka kendau ka siam bat ka sincar kadar namar ngayu I ba kiwai kiwan ya ka ban yurot bat pendu ya ki sincar kadar haka bejadai bat ka district council namar bun kiwai pat ki parti ki wanra na ka bantah ban penduk pendam ki riti ke dustur ke jeng uba Sranli Rongrin ulaong baga thong ka ba udan khmat e ka dei ching syakri ka khambhai ki nongrep baru ban rat dengkhong ki chingduk chingkerdu ha ka than ui ya ka jing e jong ki pajba nong song snong khamtam e ki thainong kanong jongi ha ka ba ki bun ki jing e mesiam ka jing duk ki jing kerdu ka yai ban na ka por sa ka por bat ki jing e habre bat ki nongrep ka bang yesiam ya kendu ha ki sinong ki thau ki jongi bat ka jing duna ki nongtrei ki ba penbit penbiang ban lam nanti ya kini ki jing e jongi ha ki thai nong kandong bat khamtam e ha ka dei bat ki kam ki ba dei bat kalap penroi ha ki jaka jongi kalam ka duna sepa pelat bat ngai ba kane ka dei ka jing duna pelat ki nong yalam haban yalam ki sinong ki thau ki jongi bat ki jing khia ki jongi kanang ban ka por se ka por koi kumuno yele hi ba ngadon kata ka jingkerman ka baskem bangan poi se kathong namar ba ngadon kata ka jing ne ki pajba bat khamtam e ka jing na ya kasang UDP ro kumju bat ngadon hi kita ki briu ki badon kata ka jing ai ka jing shane ka baskem ha ka kenti Habatin pej bahagi ki shop plus F Ka plus F Hakabam bangibam duna ki eki batte ye kamet namar kata habathiru atau khau kamlu ka umpnyang kadut pet ya ka sharp plus F haka jingsom yeki nutrient kum ki vitamin bat ka iron la icon diat bat ka bathau bha kam khta I ka dur jing ki mar bam ka jing mat lani ka rukom shed yeki balehi banai kita kadon ka we ka jing mentoy ba kongsan ka kot ka kia ka nutrition ba khambha ka jing im ba khambha pendon kam daki mar ba modon ka sharp plus F menta kasni Lawan Ra Shafi Lingba ko office jong Commissionerate of Food Safety Meghalaya